te don pat ki ba ong yang ba nai pen mi su kom kani ka video ngam ong re phi ba ka balang Katolik kalong ka basisya ngam ong ka balang Presbyterian kalong ka basisya ngam ong re kaniam tenrai khasi kalong ka basisya handre nga ong ye phi borom ya ka jong ki wei borom ya ka jong ka wei it ya ka jong la jong phi page wa ye ki tu ki comment mo page ki tu ki comment ka bang abu thumbnail ki breu ki ba comment ya ka tu ka jing comment ka jong ki te ngayo i ba ki breu ki dang sa hapo ka jing dum handre nga kwa ban pensha ni dei ki khasi tang bang kren la ka jong ka jat ka kentin khasi ka jong ka kentin penar ka jong halo ki perlok ki bakersyan nga nakapor sa kapor ki ba page bat ngap ya ki video jonga haman lagi por te nga i ke phisia ki perlok ki bakersyan nga nakapor sa kapor te kamjo ya ki tu ki perlok ki bom kersan ru andre nga ai ko blai phisia phi baro ki ba page ya ki ni ka video jonga te hachwa bangan poi sa ka topik te nga kwa ban keren chwa saphang ka tu ka video ka bangala dep upload namar don shibun ke bayas nyau thu bakla ya ka tu ka jingkren ka jonga te ngaladep ong ya phi pe perlok pe ya ka tu ka video nadu basdang handa bakon khnang ba phin seo thu ya ka e ka banga ngakran ya ka e ka jing pensai jonga khnang ba phin seo thu namar lada phi su snap ya ka hasiting handre phin seo thu ya ka video andre yo lada phi snap ya ka hasiting yo phi seo thu ya ka e ka jing kren bitar le ne ka e ka jing kren piyok senyau kumba ke bakla andre tang kata piyok senyau andre nadu basdang pim yok senyau te kata kalong kebom senyau ternat tengah kuak ru ya pi bam pin ngap ya ke video nadu basdang hadu kut namar ka jingben cha junga kamlong ke bakla andre kalong ke ba ajing mut ya pi te perlok pe chene ngan ya thu ya pi namar ngayo i ba hapo ke tu ko komen jong ke tu ko video ke bangala upload te don pat ki ba ong yang ba nai pen mi su kom kani ka video te don pat ka ba phi ong yang ba kani ka jing penchai jong phi kam long ka ba bha te don pat ki ba ong kani ka jing penchai jong phi ka long ba pen ya pat ya para ya kaniam gurkom te page nga ong ya phi wat page ya ka tu ka thumbnail ngap hai ka jing shisha nga ong ya phi ngam ong re ba hak tu video don pat ki ba ong ba yang ba wat keren ya kata ka balang ka basisya ngam ong re phi ba ka balang Katolik kalong ka basisya ngam ong ka balang Presbyterian kalong ka basisya ngam ong re kaniam tenrai khasi kalong ka basisya handre nga ong ye phi borom ya ka jong ki wei borom ya ka jong ka wei it ya ka jong la jong katu video nga banga keren kadai sapang kumta ka banga ong iway bat buram ya ka jong giway ngam ong re kata ka balang kalong ka basisya kata ka balang kalong basisya pisnyo thu baklai ka tu video jonga snap hai ka tu video namar yo lada pisu snap ya ka tu video tang hasiteng namar kalong ka ba pen baklai ka jingmu jing bakhat yang phi tengah ong snap ya ka tu video nado pasang na bukut don pat ki basnyo thu ya ka tu video ki ba snap ya ka tu video nado pasang na bukut ndre je snyo thu bhai ka tu video jonga ka banga keren ngamju batai start ya phi ngamju le kumno andre ka long ka jing pensai jonga ban don kata ka jing yetli hapo ka bri u henyo trap kumju don bu pat ki ba ong ba nai wan ra kum ka ne ka jai topik namar ka pan pat pan pra yengi ka bri u henyo trap te page nga ong phi page wa ki tu ki comment mo page ki tu ki comment ka bang abu thumbnail ki breu ki ba comment ya ka tu ka jing comment ka jong ki te ngayo i ba ki breu ki dang sa hapo ka jing dum andre nga kwa ban pensai page ki tu ki comment ha ka tu thumbnail khnang pe pensau thu pha mo te page nga ong phi hachwa ba pin ngap ki video jonga hachwa ba pin page ki video jonga page play ya ka video ka banga nga keren andre ngip ki khmat jong phi te ngap ya ka video ka banga keren khnang ma phin shau thu te ngayoro pat ya ki tu ki basnyau thu ya ka video jonga ya ka ne ka jing pensai jonga te bat ya ki tu ki bam sngau tonat ki ba skip ya ka video jonga ru andre ta sngap ha nang ne khmat khnang ba phin shai ba namar phi yo i tang ha ka tu ka thumbnail kalong ka bayilam baklai phi ngap ya ka jing sha ka banga keren pe nga ong phi ba ki wi tu ki video ka bangala dep ban upload
te kata ka jingkarsan jong phi ka shong hakamon jong phi mo te nga ngai le ban pensyai kat ka bangala kat ka banga sngau ban kran nre kata ka jingkarsan ka shong hakamon ka rai ka jong phi te nga ngala dep ban pendep nre ya ka benta ka jong phi ban karsan pat kata ka shong hakamon jong phi te lada phi sngau tenat ru phi la ban karsan lada phim sngau tenat thim la ban karsan ru ngam sngau pher mo te ngayro pat ya phi ki ba page bat ngap ya ke video jungan aduk basdang aduk bakut ke video ke ba phi ngap ke banga kren nre ngayro ya phi te ya kata ka jing kersan ke jong phi pat ngam la ban ong ngam la ban pen bor ya phi nre ka shong ha kamon jong phi lada phi lai lada phim lai ru nre ka shong ha kamon jong phi tang kata te ngakwa ba phin ya telino kum te ka topik ke banga ngakwa ban kren sha phi ki parlok ki bakarsan dengan kapor te kaba pio iba hapo ki social media namar ladang ipej hapo ki comment box ru kalong kaba hapo ki social media himo te ngiyo iba kadon ka jingya le kadon ka jingya paj ya pra ka hapdeng ka tin khasi bat ka tin penar te kata ka bang akwa ban pensyai sapi kenang ban nom don kata ka jingya kulumar jingmut nang ban nom don kata ka jingya persya ka jingya mar persya rengi hap ban don kata ka jing teli kane ke yo iba ki ong ba ki penar ki ong ni don ki penar ki ba ong ni ngim de ki khasi te ki ong ni ngim de ki khasi namar kata ka kentin khasi kalong ka bayat daireng kalong ka kentin ka ba chu bat yengi ujai ben riu khasi te ni ong ni ngim de ki khasi namar kalong ka ba pensau si yau tu ba de khasi mo pi ong nga kran chwa tang ya ki penar mo ki penar pi ong ba ngi ngim de ki khasi phim de ban jubab kum kata ka jingkeli kum kata ka jubab pi ong nga de khasi nga kran pat da ka tin penar na du bakha ba pun ime jonga nga kran da ka tin penar nre nga de ujai ben riu khasi pi ong nga ngam de khasi namar kata kalong ka ba pen kelumar jingmut ni para khasi mo para jai ben riu kadon kata ka jingya kelumar jingmut ba te wat ye jubab ya kum kata ngangam de khasi nre jubab ong nga de khasi tang banga kren pat da ka tin penar ka kentin jai penar jongi ni kren pat da kata ketin ka bangi ngi ju kren nadu dangrit hadu ban darang ba te don pat ki para khasi ki ba ong ba ki ba yo jubab hatu ki penar kimde ki khasi mo te hapdeng kata ngayo sngau ba kadon kata ka jingye le pha kadon kata ka jingye le mar persya te ni ki khasi penar nimde ban yo jubab kum kata hatu ki penar kimde ki khasi mo nre kata kalong ka bajeliu ba te wat ya ong kum kata wat ya jubab kum ta nre haswa ba phin jubab pensai la ka jong ka man khnang ba ki kentin ki bru ki ba kren da ka tin penaru kin siau thu ki ba kren da ka tin khasi ru kin siau thu ya kata ka jing kren jong phi namar phi long phi ong ba hatu ki penar kim de ki khasi mo te kata ka long ka ba siau thu jing bakla ba nre pensai chwa hala ka jong ka man khnang ba ki tu ki ba yele mar persya kin siau thu ki ong o ka de kumta mo te snap hai ke ni video khnang be pinshai ba te kanuksa ka banga ngakwa ban ai phi ka long kum ni pe u nepali udai udkhar u bangladesh udai udkhar te u hindu udai udkhar u assamese udai udkhar baro ki yelong udkhar hakmat jongi ki khasi ki khlajat ki dei baro ki dikhar mo baro ki dikhar tangba ki long ki dikhar henry ki kren pat da ka tin jong ki u assamese ukren da ka tin assamese u bangladesh ukren da ka tin bangladesh u nepali ukren da ka tin nepali te baro ki yaham
hakaju hi kabangi ngi ong kidkhar te kaju hi yang ngiru ngi dei ki khasi tang bangi kren pat da ka ketin penar ngi don hala ka jong ka kentin ka bangi ngi kren te ka ketin khasi ka bangi ngi dei ki khasi ka long ka kentin kemi ka jong ketin khasi ngi dei ki khasi ngi dei ban ai buram ya ka kemi jong ngi ngim dei ban shu ya rha buram kum ki khon ngi dei ban long ngi ki khasi ngi dei ki jai ben reu khasi ndrai ngi kren pat da ka tin panar kum tang ni jubab te ki waru ngi ong ba ngi dei ki khasi tang ba ngi kren pat da ka tin war nadu ba kha ime ngi kren pat da ka tin war kum ta ka jing jubab ka jong phi wat ye sio thu bakla nei persang ban sio thu ya kitu ki bam sio thu ru ndrai persang no ban sio thu ya ka ne mo knang ba phin nam bakla ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi te nga ong ye phi ngi jai ben ru khasi ladang ya pher tang khindian hakak tin ru ngi ya mar persa ngi ya le haka nyam kurukom ka dustur ka riti ngi ya le ndrai ngim don kata ka jing ya teli ngi chu ya pat ya para jai ben riu para do para snam te nga kentu ye phi ba ngim dei ban ya snyo pher jingmut ngim dei ban don kata ka jing ya bam don kata ka jing ya teli ndrai ngi hap ban don kata ka jing ya teli ki waru ki thang waru ki dei ban ong ngi dei ki khasi tang bang kren pat da ka tin pen ngi kren pat da ka tin war hala ka jong ka jai tin te ngi ki penaru ngim ong ba ngi dei ngim dei ki khasi ngi dei ki khasi tang bang kren la ka jong ka jai ka kentin khasi ka kentin penar ka jong kata pi hap ni juba te ya snyo thu bhai kani video junga te kani video nga kwa tang ban pensai chapi ngam kwa ban ya pen kulumar jingmut e phi khnang ba phin ya snyo thu ya kani te snap bhai ki tu jing jubab ki jonga ya phi khnang ba phin la ban jubab ya ki beru phim dei ban ya kulumar phim dei ban ya don ban ya pai ya para do para snam ni dei ban don kata ka jing ya teli khnang ba kari jai ben ru khasi jongi kan long ka ba shong suk shong sngan hapo kabri u hanyo trap te kane ga video tangkat tu dengan pengkut no chisendon te kublai shibun ye phi ki ba pej ya kane ga video chunga te tangkat tang ini syampat hakawai pat ka video te lada don ki ba kwa bangan keren kum ki ne ki jai taping te pen i hapo ki comment box pen i hapo ki comment box ki jai topik ki ba phi kwa bangan keren ndrai ngangan yo men sim chu ban keren ye phi ban pesio thu ye phi te tangkat ta kublai shibun